Shapdeng ka Lawbah Lawsan jong ka Ri Sepngi, la don arngut shipara, hynmen kyrteng Abel, bad u para pat kyrteng Henry. La ong ba kine ki arngut ki dei ki khunswet, ha kaba ka kmie jong ki ka la ïap noh ha kawei ka jingjia ba ka liengsuiñ ka la crash. Bad hadien ba ka kmie ka la ïap noh, u kpa pat u la ïalam noh ïa ki khun jong u ban ïehsah sha ki khlaw bah jong ka Ri Sepngi na ka bynta ban siat bad ban riam mrad, namar ka ïew die snieh mrad ha kata ka por ka dang thnam bha. Hynrei ha ka jingïaid jong ka por, u kpa jong ki ruh u la ïap noh. Namar kata kine ki arngut shipara ki la dei ban im hi da lade ha kata ka ri khlaw, ka jingïarap, ka jingkyrshan kylliang uwei ïa uwei. Pynban ka jingim jong ki mynta kan ym long shuh kaba suk, namar ki la sah khunswet, ba ka ïew die snieh ruh ka la hiar bha, namar ba ki khnai um bad ki nongriam mrad ki ju im sngi ban die ïa ka snieh jong ki ruh mynta ki la duna bha, namar ka jingjur palat jong ka jingpynïap pathar ha kita ki snem. Kumta ki khunswet ki la dei ban ïaksaid na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa lade, bad ki la dei ruh ban ïada hi da lade na ka jingshah thombor ha ki Red Indian, namar ka ding jong ka jingïashun hapdeng ki Red Indian bad ki dohlieh ka la klang bha ha kita ki snem. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim Iron Brothers. Ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana, katba u Abel u dang leit ban riam mrad, hynrei namar ka jingrben palat jong ka ïor, u samla u la hap ban ksaid halor jong ka. Haba ka miet ka la wan, u Abel u la sliew ding, nangta pat u la thiah khop hangta ha trai kseh baroh shi miet. Mynstep pat haba la sdang ban bteng biang ka jingïaid lynti, u la ïohi liat ïa uwei u Red Indian. Namar kata, kum ka shikar kaba rieh na u nongpeh mrad, u Abel ruh u la pynrit ïa lade khop ban rieh ha lyndet jong u dieng. Namar u tip ba katba u dang lah ban ker na ka jingïakhaja, kata ka nang bha ïa u. Haba u nongshun u la leit noh, u Abel ruh u la leit noh sha la ïing. Hapoh ïing pat u Henry ba dei u para jong u, u dang bun kam mathlih dieng, bad tang mar ïa poi ha ïing, u la ong ïa u para ba ka jingriam mrad kam shym la seisoh, ha kaba u la ngat tang artylli ki rabbit, pynban toi kam pher, u ong, ba mynta la kumno kumno ngi la lait na ka jingïap thngan. Hangta u la kylli ïa u para bad u ong, u la lah die ne em ïa ki snieh khnai. Hynrei u Henry pat u ong, uto u Randall u da khlem raiñ shisha, ha kaba u la shu khñiot beiñ ïa ka dor, u la siew ïa nga tang 4.5 dollar baroh shi kit ka snieh. Hynmen pat u la kren danda bad u ong, balei mem shu shoh noh ïa u? U Henry u ong, nga la mut keiñ ban ai tyngeh, shu long noh ba u ïa wan ryngkat bad arngut ki paralok. U Adam pat u ong, ha kata ïew ban wan ruh un hap ban ïakynduh biang ïa u, namar ki dang don sa khyndiat khynsoit ki snieh ban die. Hynrei u ong, u dei ban khroh bha ïa u ha kane ka kynti, khnang ba un ïoh ban die ha ka dor kaba heh. Namar lada un ïathut bad u Randall, kan shem jingeh ïa ki, namar ha kine ki sngi la duna bha ki nongkhaïi snieh ban wan sha kane ka jaka. Henry pat u la ïathuh ha u ba u ksew jong ki ruh u la ïap, u la shu buh shatu shadien ïing. Katba u Adam pat u ong, um sngewphylla shuh hi, namar u ksew u la tymmen bha bad ka la dei ka por ïa u ban ïap. Kumta baroh arngut ki la leit ban tep noh ïa u ksew hajan ka jaka ba ki la tep ïa u kpa. U Henry u la sdang ban tih ïa ka thliew, ha kaba u ong ba ka khyndew ka eh bha, namar u la thait hi ïar, u la ai lad sa ïa u hynmen ban leh ïa kaba donkam. Bad katba u Adam u dang bteng ban tih ïa ka thliew, Henry pat u ong ïa u, phi tip ne em bah ba ha California ki ong ba ka bun bha ka ksiar. Kaba u hynmen pat u ong ïa u, me tih tang ïa ka thliew kaba 3 phut ruh me la da ud, mynta pat me ïathuhkhana ba me leit tih ksiar sa sha California. Para pat u ong ba lada ngim lah ban tih ruh, ngin shu kyrsih noh da ka kriah na rud ka wah, namar ki ong ba harud wah ruh ka ksiar ka bun bha. Kumta u ong, ïa phi bah, ngin ïa leit pyrshang noh ïa ka nosip sha California. Bad u Adam ruh u ong, to ngin sa peit pat ynda poi ha ka ïing pyrem. Mynmiet pat, haba u Adam u la dep ban pynkhuid ïa ki snieh, u la ong ïa u para ba ha kane ka sngi nga la ïohi ïa uwei u Red Indian bad nga suba ba u ïadon bun ngut bha, bad nga artatien ba ha kane ka por khriat baroh ki la wan hiar lut sha kane ka jaka them. Katba u para pat u ong ïa u ba hato ka jingwan poi jong ki Red Indian ha kane ka jaka kan buh jingma ne em ïa ka jingim jong ki. U hynmen ruh u ong, hooid, ngam artatien ïa kata. Kumta u para u la kren bynñiaw, a lada dei ba dang don i pa te ngin ym sah khynnah kumne. Leh kumno hi keiñ, ma i ruh i la ïehnoh ïa ngi la 3 snem mynta. Hynmen pat u ong ïa u, balei ba u da kwah ban kynmaw biang ïa kiba la ïap. Para pat u ong, ba ha ka por ba i dang don i pa te, tip hi lut ma i ïa ngi na dong sha dong. Hynrei hynmen pat u la ai mynsiem ïa u para da kaba ong, wat khuslai hep, nga dang don ma nga. Ha ka sngi ba bud pat, kaba baroh arngut ki dang leit ban khlieh ïa ki jingriam, Adam u shem ba baroh ki nar riam jong ki ki thylli, ha kaba kim shym la ngat wat tang wei ruh u khnai um. Kumta u Adam u la ong ïa u para ba la jia aïu haduh kane kane eh, kaba ym don mrad don mareng shuh ha kane ka jaka. Kumta u ong, kan bha ïa ki ba kin pyrshang ban riam noh kham sharum na kane ka wah, ïoh lehse ngin nang lah ban ngat ei ei. Hynrei wat hapdeng ka jingdukha mynsiem jong u hynmen, pynban para pat la ka jong ka pyrthei ym da i patiaw than, namar ka long ka jingshisha ba ki para hi bunsien ki shngaiñ bad ki sngewsuk mynsiem ba ki don ryngkat bad ki hynmen, namar ki tip ba ki hynmen ki la bah noh ïa ka lyngkor bakhia ba ki kmie ki kpa jong ki ki la ïehnoh shadien. Ha ka sngi ba bud pat, Henry u la mih biang na la ïing ban ïadie ïa ki saw tylli ki snieh khnai sha u Randall. Katba u Adam pat u ong ba un ym shu shong thiah thai ha ïing, hynrei un hiar sha ki bynta ba kham sharum jong ka wah ban riam khnai, ïoh lehse kan sep kan plie na ka bynta jong ki. Henry u ong ba um da sngewdon jingkyrmen than. Kumta bak u Henry u la mih noh na ïing, bad u la pynmareh ïa ka kula jong u, bynta phlang ba ïar jong ka ri khlaw, haduh ban da poi ha ka jaka ba u la ïakynduh ïa u Randall bad ki briew jong u. Bad tang mar ïakynduh ïa u, u Randall u la kylli na u ba u wanrah aïu ha kane ka sngi. U Henry u ong, nga wanrah saw tylli ki snieh jong ki khnai um. U Randall u la peit ïa kita ki snieh, u ong ïa u ba u kloi ban thied ïa ki kumba 8 dollar. Hynrei u Henry pat u ong, 8 dollar ka la duna palat, u la khang ha ka dor kaba arshah ban ïa kata. Hynrei u Randall pat u ong ba lada u die ha ka dor kaba 8 dollar un shim, hynrei lada um ai katta un ïaid noh la ka lynti. Nangta u Henry u la khluit ka khlieh kaba u la kynroi ïa u, bad u ong, wat ju mlien ba khñiot beiñ than ïa ka jingtrei shitom jong ngi. Kaba u Randall pat u ong, wat khmih lynti than, namar ba ka snieh khnai um ka la hiar dor bha kine ki sngi. Bad ki briew ha ïew ruh kim treh shuh ban thied lada die tang 2 dollar kawei ruh. Hynrei u ong ba me pat ha ka bieit jingkheiñ ha ka kwah um dor heh. Haba u Henry u la shah ñiewpoh, u la kiew ka jingbitar, u la khynrup pum ïa u. Hynrei ki paralok jong u pat ki la wan ban ïarap ïa u. Tang kumta hi u Randall u la ong ïa u, sa phah noh sa ïa u hynmen jong me ban wan ban tyrwa snieh kawei pat ka por. Bad tang kumta hi u la kynjat phlak na ka khmut jong u bad u la ïaid noh. Henry pat ha ka jingbitar shla u la mareh ban shim ïa ka suloi ban thew siat ïa u Randall. Hynrei paralok jong u Randall pat u la pynap kylla ïa u da ka suloi. Kumta ha ka shi khyllipmat Henry u la siat jraiñ ïa u na ryndang. Uta u briew u la ïap ha shen. Katba u Randall bad paralok jong u pat ki la kthong nadien jong u. Pdeng ka jingïabeh thong, u Randall u la siat jraiñ ïa ka kula jong u Henry. Bad ka kula ka la klon khrup ha madan. Bad u Henry pat u la phet bak da ka kjat ban pyllait im ïa lade. Ha kawei pat ka liang, kaba u Adam u dang leit ban siat mrad, arngut ki Red Indian ki la wan poi kyndit ha kata ka jaka, ha kaba baroh na ki ki la shu ïeng ban thew pynïap uwei ïa uwei. Hynrei ha kata ka por, u nongïalam jong ki Indian ruh u la wan poi hangta, ha kaba ha ka jingbym ïahap jingmut, Adam u la kem ka jingsheptieng, u la pyllait jraiñ ïa u kuli. Henry pat mynta haba u la poi ha tmier jong ka riat, u la rieh noh ïa lade hapoh ka synrang maw. U Randall ruh um shym la ïohi shuh ïa u, bad ki la leit noh nangta. Haba la kynjah, Henry u la mih bluit nangta na synrang maw, u la leit ban peit ïa ka kula jong u kaba la thiah hapdeng ka jingmynsaw. Hangta u Henry u la pan map, u la ïam na ka bynta jong ka. Namar u Henry u ïeit bha ïa kata ka kula. Bad shuwa ban leit noh, u la siat pynïap noh ïa ka da ka suloi, namar um lah ban peit slem ba ka kula jong u kan ïap kordit. Haba la dep ban pynïap ïa ka kula, Henry u la leit phai noh sha la ïing da ka jingsngewsniewbok. Ynda poi pat ha ïing, u shem ba u hynmen u la thiah. Kumta ma u ruh u la thiah noh, khlem da ïoh ban ïathuh ïa kaei kaba la jia. Mynta la sngewthuh ba kine ki arngut shipara ki la wanrah nongshun ïa lade. Ha kaba u Abel u la ïasniew bad ki Red Indian, kaba u Henry pat u la ïasniew bad ki nongkhaïi snieh. Dang step phyrngap u Abel u la kyrsiew thiah ïa u Henry bad u ong ïa u, khie joit na ba thiah, namar ngi hap ban phet noh, ngim don shuh shibun ka por. U Henry ruh da ka jingthait jingjrem u la hap ban khie na ba thiah. U la kylli na u ba balei ba ki hap ban phet bad balei ba u khah snam na ka dur khmat. Abel pat u ong, nga la dep ban ong em ïa me, ki Red Indian mynta ki la wan her na ki lum bad mynta ki la bud dien ruh ïa ngi. Namar kata ngi dei ban phet noh kloi kloi. Hynrei u Henry pat u ong ïa u, balei ngin shu phet, ngi dei ban shong ban ïakhun pyrshah ïa ki. Hynrei u Abel pat u ong, peit kane ka snam ha ka dur khmat jong nga. Hynrei u Abel pat u ong, peit kane ka snam ha ka dur khmat jong nga. Hato me kwah ba ngin ïa um snam? Henry pat u ong, ngin phet da kaei keiñ, namar ka kula ruh ka la ïap noh katba nga dang ïakhun bad u Randall. Haba u Adam u la ïohsngew ïa kata, u la jaw hi slow. Kaba u ong ba dei tang u Randall uba lah ban ïarap ïa ki, kin lah ban phet na kane ka ri khlaw. Hynrei mynta pat bad u ruh ki la kylla nongshun. Katba u Henry pat u ong, ngin phet kumno keiñ na kane ka ïing, namar hapdeng kane ka tlang ngin sa ïap khriat, ngin sa ïap thngan. Hynrei u Abel pat u ong, ngim don lad shuh da kumwei pat, hynrei tang ban shu phet ïap noh nangne. Bad u ong ruh ba ka don ka por ngi dei ban jied ïa ka lynti ban long kum khawpud tang namar ban lait im. Hynrei lada ngi shong ban ïakhun bad ki, nga la thikna ba ngin sa shah pynïap. Namar kata u ong, jied noh mynta, hato kan dang kham lah ba ngin ïakhun ïa ka tlang ha khlaw ne ngin ïakhun ïa ki Red Indian hangne. Hynrei u ong, nga na ka liang jong nga hi te nga sngew ba ka tlang ka dang kham jem na ka bynta jong ki ban ïa ki nongshun. Bad u ong ruh ïa u ba balei ba u kwah ban ïakhun, bad u ïakhun ruh na ka bynta jong no hi keiñ. Henry pat u ong, bah, nga kwah ban ïakhun na ka bynta jong phi. Hynrei u Adam pat u ong ïa u para, ïeng joit, ka la dei ka por ba ngin mih noh. Shuwa ban mih noh nangta, Henry u la leit ban kren khatduh ïa u lum jingtep jong u kpa jong ki. Nangta pat baroh arngut ki la phrang ïa ka lynti kaba bud ïa ka wah sha ka jaka them ba don ka lynti ïaid kjat jong ki nongkhaïi snieh. Haba ki arngut shipara ki la ïaid kumba katto katne por, ki la shong ban pynjah thait. Ba hangta u Henry u la ong ïa u hynmen ba mynta te phi la sngewthuh em ba ka long kumno ban im ïa ka jingim jong ka mrad kaba la shah shikar. Namar u ong ba kan pher aïu keiñ ka jingim jong ngi, ka jingim jong ka mrad, namar mynta ki nongshun ki la wan ban bud dien ïa ngi. Hynrei u Abel pat u ong ïa u ba kam long kumjuh, hynrei ka jingim jong ki, ka jingim jong ka shikar ka ïapher. Namar baroh shi katta ba u ju leit ban beh mrad, bud dien ïa ka shikar namar ba u thngan bad u kwah ban ïoh jingbam. Hynrei mynta pat ki nongshun ki la wan ban bud dien ïa ki, ym namar ba ki kwah ban pynkdang, hynrei dei namar ba ki buh shun, ki kwah ban kput ïa ki. Hangta u Henry pat u la wad nia ïa u da kaba ong ba hato ka la biang mo ïa ngi ba ngin shu im kordit kumne? Hato ym kwah ba ngin im ka jingim kaba bit ba biang? Hynrei u para pat u ong ba phi bakla phi Bah ban ong ba kane ka jingim ka dei kaba biang. Namar kane ka jingim ka long kum uto u briew ba kiew ïa u lum bajrong da ka jingkyrmen ba ynda u la poi sha jrong duh un sa ïoh ïa ka jingim ba pura. Hynrei phewse ka long pynban da khongpong. Namar katba ynda poi sha jrong, uta u briew u la ïap noh namar ka jingthait bad ka jingtyrsaw. Hato ïa kaba kum kata phi sngewdei mo ban khot ka jingim? La ong u Henry. Haba u Adam pat u la shu sngap jar namar ym lah shuh ban jubab. Hadien katto katne por, haba u Adam u la wan ban wad jingbam, u la ong ïa u para ba mynta ka miet ruh imat i la hap ban shu bam u mala namar ym shym la ïoh rabit. Hynrei ha kata ka por ki la ïohsngew ba la don mano re mano ba la wan ban ïaid sha jan kata ka jaka. Ha ryngkat bad ka siaw ka rwai sahu, bad shuwa ban poi hajan, u Adam u la phah ïeng ïa u Henry pdeng lynti ba ïa lade pat u la leit ban rieh noh sha khlaw ban ap ktem ïa uta u briew. Haba uta u tymmen u la poi hajan, u la ong ïa u Henry, ade kumno kumta, shah khang lynti pynban ha ka jaka kaba ym dei i kop. Haba u Henry pat u ong, me mut ban leit shaei? U tymmen u ong ba nga mut ban leit donkam. U la ban rap shuh shuh da kaba ong, kumno kumta, nangta naneng nga ïohi kumba phi don arngut. Hynrei mynta pat shano uto uwei u la jah kynsan? Hangta hi u Adam u la mih nadien jong u bad u ong ïa u, balei, kwah aïu? Bad u tymmen pat u ong, em, ngam kwah ban shah lute. Kumta u Adam u ong, balei, me ruh me mut ban lute ïa ngi? U tymmen pat u ong, em, ngan lute leh aïu ïa phi? Bad hapdeng kata ka jingïawahnia ki la ïakla long paralok noh bad baroh lai ngut ki la thiah miet lang ha kajuh ka jaka. Bad dei hangta ba ki la ïoh jingtip u tymmen ruh u thmu ban leit tih ksiar sha California. Hynrei na ka jingbun ktien jong u tymmen, ki shipara ki la sngewthuh ktien ban ngeit ïa ki khana jong u ba ki suba ba u tymmen imat u dei u briew ba shu heh tang kane. Hynrei u tymmen pat u la ïathuh ha ki, u ju ïohsngew bun sien ba ki briew ki ïathuh ba uno uno ba leit ban tih ksiar sha California tang shi lyiur u la lah ban shu shong suk bad ban bam suk baroh shi jingim. Hangta u tymmen ruh u la kylli ïa ki ba kumno ki la poi sha kane ka jaka. U Adam u ïathuh ha u ba naduh ba i mei i la khlad noh na ka jingkra jong ka liengsuiñ, pa pat la wan ïalam noh ïa ngi sha kane ka jaka ban bylla ha ka kompani khaïi snieh. U tymmen pat u ong ha ki ba phi tip ne em ba ki don ki briew kiba wan sha kane ka jaka na ka bynta ban wad ïa ka jingmut ba shisha jong ka jingim. Hynrei ki don ruh kiba wan sha kane ka jaka tang na ka bynta ban wan ïap. Hangta u Henry pat u la kylli ïa u ba balei ba u kwah ban wan ïap jynjar sha kane ka jaka kaba u lah ban im bad ban ïap da ka jingsuk ha ri mihngi. U tymmen pat u la rkhie ïa u bad u ong ba u briew kum ma u un ym ïoh da lei lei ruh ban ïap da ka jingsuk. Namar u ong ba baroh shi jingim nga la phet na ki jingeh, hynrei mynta nga sngewthuh ba ki jingeh ki la nang kynton bad ngam artatien ba ha kawei ka sngi kin sa wan ban tap ïa nga. Kumta ha kata ka miet kaba baroh ki dang thiah lyngngai harud ka ding byrhem, u tymmen pat u la thmu ban tuh ïa ka pla pisa jong ki. Hynrei ha kata ka por Abel u la kyndit thret na ba thiah bad u la siat ïa u jraiñ na ka suloi na ka met jong u. Hadien nangta pat u la knieh noh ïa ka pla pisa na ka kti jong u, u la phet noh bak nangta ban ïeh noh ïa u ban ïap hi hangta marwei hapdeng ka jingmynsaw. Hynrei katba ki dang hiar kaba bud arsut ïa ka wah, Abel u la khyllie ruh ïa ki nar jingriam kiba ki la pynap ha ka miet ba la lah, pynban u shem ba ki jingriam ruh ki thylli ba ym don satia wat tang uwei ruh u khnai um ban ngat ha ki. Kumta u ong ïa u Henry, kane ka kam te kam i poi shuh shaei shaei ruh. Katba u Henry pat u ong ba um lah ban sngewthuh ïa ka jinglong jong uto u tymmen ha kaba u riewkhlem akor kum uto ruh u don ei ba hadien ba u la ïoh ïa ka bam ka dih u dang nud sa ban jrong kti ïa ka pla pisa jong ki. Hynrei hadien ba ki la ïaid bun bun kynta, katba ki dang shong ban bam jingbam, Henry u la ïohi liak kumba la don mano re mano ba la ïaid kham pajih ha uwei u lum. Katba ki dang peit sha kata ka liang, shi kynhun ki Red Indian ki la mih ban thombor nadien jong ki. Ha kaba ki la kawang da ki sum, ki la dung da ka wait. Kaba u Henry pat u la duh noh ïa ka suloi bad ïa ki atiar jong u u la bret noh shapoh wah. Nangta pat katba ki dang ïeng ban ïakhun pyrshah, u nongshun u la dung ïa u da u sum na shadem. U Henry u la hap thiaw shapoh wah, kaba hapdeng ka jingmynsaw u la ngam jyllop ha kata ka wah kaba dait thah tasam. Namar kata u la shu ksaid bad pyrta ïa u Abel ban wan ban ïarap ïa u. Katba u Abel pat haba u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong u para, u la ïakhun doh ïap ban pyllait im ïa lade. Nangta pat u la mareh beit beit ban ïarap ïa u para jong u, kaba ha kaba khatduh u la ïoh ban pyllait im ïa u. Pynban u Henry pat mynta u la mynsaw jur, u la kynther namar ba la ngam ka jingdait thah. Kumta u la ong ïa u hynmen ba imat, nga te ngan ym lah shuh ban im slem. Hynrei u Abel pat u la ong ïa u ba um dei ban kren bieit kumta, hynrei u dei ban ïakhun. Namar kumba u ju ong barabor ba u dei u riew ïaleh, namar kata u ong ba ha kane ka kynti ruh phi dei ban im bad ban ïakhun lem na ka bynta jong nga. Bad haba ka ding ka la rhem, u la shim ïa u maw ba la syang pynkhluit, u la buh ha shadem jong u para ban ïoh ïa ka jingsyaid. Bad ha ka sngi ba bud ka jingshitom jong u Henry ka la nang jur. Uta u hynmen u la ïarap ban syngkhong ïa u khnang ban kham aram bad ban ïoh jingsyaid. Kaba u Henry pat u la sdang ban kren kulmar, ha kaba u la ong ïa u Abel ba ka la dei ka por ba ba ngin leit phai noh sha la ïing. Kaba u Hynmen pat u la sngew shem pap haduh katta katta, kaba hapdeng ka jinglong khunswet bad ba u la rai ban long kmie long kpa hi noh ïa u para. Hynrei mynta pat, bad hapdeng ka jingpang jingshitom, pynban ym don satia wat ïa ka ïing ban ai jingsumar ïa la u para. Kumta u la ïam pangnud marwei. Bad haba ka miet ba dum ka la shai kdar, u Adam u la kyndit thret naba ïohthiah. Kumta u la ong ïa u para, ka la dei ka por ïa u ban leit ban pynkhreh jingbam noh. Pynban kaba u dang kyrsiew ïa u para, u shem ba u Henry um shym la tip briew shuh. Kumta u Hynmen u la pyrkhat ba u para jong u la ïap. Kumta u la ïam bad pan map na u ba um shym la lah ban ai jingsumar kaba dei biang na ka bynta jong u. Hynrei kaba u dang ïam bad lynñiar hangta, jingryngkat ba uwei u Red Indian u la ïohi ïa u bad na jngai u la siat ïa u da u khnam, ha kaba u la shu lait thaw salit. Kumta ka la mih ka jingïasiat bajur hapdeng jong ki. Hynrei ha kaba khatduh ba u khnam bad u kuli kim shym la treikam. Baroh arngut ki la tur ban ïakhun marmet. Pynban hapdeng ka jingïakhun, Abel u shem ba um ïakot bor satia ban ïakhun bad u. Kumta ha khyllipmat u Adam u pyrkhat ba mynta un sa shah pynïap noh, la don mano re mano ba la siat da u kuli na ka khlieh jong u Red Indian. Bad haba u Adam u la phai shadien, u shem ba u para jong u la kyndit bynriew, u dang im. Kumta da ka jingkmen bym lah shuh ban ong, Hynmen u la kdup ïa la u para ba ïeit jong u. Hangta u Hynmen u la dap da ka jingsngewnguh ba u para u la wan ban pyllait im ïa u. Nangta pat u la ong ïa u para ba ïehnoh ngin leit phai noh sha ïing, namar mynta u la sngewthuh kan kham bha ïa ki kin ïakhun na ïing ban ïa kaba ïap khriat ha kane ka khlaw. Kumta baroh arngut ki la ïaid suki suki ha ka lynti kaba jngai. Bad haba ki la thiah miet ha shiteng lynti, ki la bteng biang ka jingïaid lynti. Pynban namar ka jingshitom bad ka jingthait jingluwait, Henry u la kyllon biang ha madan. Kumta ha kane ka kynti u Adam u la bret lut ïa ka jingdon jingem, u la kit ïa u para ha tyrpeng ban pyllait im ïa u. Bad ha ka jingïakhun kaba jur, u Adam u la lah ban pynpoi ïa u para haduh ïing. Bad ha kata ka miet baroh arngut ki la ïoh ban thiah suk hapoh ka trep ba syaid. Bad ha ka step ba bud, u Adam u la kyndit thret naba ïohthiah, u la kyrsiew ïa u para. Haba u Henry u la kyndit, u la kylli na u ba la jia aïu ïa u. U Adam u ïathuh, um shym la tip briew shuh mynta la kumba ar sngi ei. Hadien kata u Adam u la leit ban shim biang ïa ka suloi, ki tiar jingdonkam kaba u la bret ha ki sngi ba la leit noh. Bad dei hangne ba ngi shem ba u Adam u la pyndep ïa ka kamram kum hynmen ba shisha, ha kaba ha ka khep jong ka jingjynjar jingshipa u la kloi ban bret noh shadien ïa ka jingdon jingem baroh ban buh shuwa ha khmat ïa ka jingim ba kordor jong u para ba ïeit jong u. Hapoh trep bad katba u Henry u dang thiah marwei, kynsan kynsan ki Red Indian ki la wan poi hangta, ki la thombor ïa u. Pynban don bok ba u Adam ruh u la wan poi ha kata ka por, u la ïarap ban ïakhun ïa kita ki Red Indian. Pynban hapdeng ka jingïakhun, u Adam u la ïoh ban pynïap ïa ki. Pynban uwei na ki Red Indian ruh, shuwa ban ïap u la ïoh ban thang pynpluh ïa kata ka trep da kaba kawang da ka lynten. Hynrei ha kaba kut, u Adam u la ïoh ban pynïap noh ïa ki nongshun, u la ïoh ban pyllait im ïa u para, kaba ka trep pat ka la pluh. Man da pei, ha kaba wat la u Adam u la pyrshang ban sei ïa ki tiar ki tar ba donkam, pynban ka por kam don shuh, kaba ki thylliej ding ki la ïoh ban bam shngiam ïa ka trep jong ki. Namar kata baroh arngut ki la dap da ka jingsngewsih ban ïohi ba kata ka ïing kaba long ka matti ba khatduh jong u kpa, mynta ka la kylla da pei noh. Namar kata u Adam u la lynñiar da ka jinglamwir, u la bitar shla ïa la ka nohsip jot. Haba u Adam um lah shuh ban ïa ei ei, u la shu shongkhop ha madan, u la ïam ban pan map na u para, kaba ong, wat shu ei hep, pa i la ïeh noh khunswet ïa ngi, ha kaba ka dei ka bynta jong nga ban shim ïa ka lyngkor jong i, hynrei ngam shym la lah. Katba u Henry pat u la pyntngen ïa u da kaba ong ba nga tip bah ba kam long kaba suk ban shim ïa ka lyngkor jong i pa, hynrei mynta ngam donkam ïa i pa, pynban nga donkam ïa phi. Bad ki kyntien jong u Henry ki la ai mynsiem ïa u, ha kaba sa shisien kum ki khunswet ki sngewthuh ba lada ki kwah ban im, ki dei ban ïalong lang kawei bad ban ïakyrshan markylliang, khamtam ha kum kata ka saw ka sien jong ka jingim. Hynrei ha kata ka por, na jngai ki ïohi ba sa shi kynhun ki Red Indian ki la wan ban pynmareh ïa ki kulai sha kata ka jaka ba don ma ki. Hangta u Henry u la ong ïa u hynmen, ïehnoh ba ngin ïaphet noh, namar kumne kumne ki nongshun ki la poi artat ha kane ka jaka. Katba u Adam pat um shym la khih khohrieh, hynrei u la tyrsah pynban ïa u bakhor ha ka suloi. Bad u ong ïa u para, shim kane ka suloi, ngan nang pynthame ma nga nangne napoh ki nongshun, ma phi pat sa siat nangta na jrong. Hynrei u para pat u ong, ïa ngin ïaleit noh bah, ngin ïaphet noh nangne, namar kam don jingmyntoi shuh ba ngin ïakhun, namar ngim don ei ei shuh, ba baroh ki jingdon jingem ki la kylla da pei lut. Pynban mynta pat sa u hynmen ruh u la kren kylla ïa ki juh ki kyntien ba u para u la kren ïa u mynshuwa da kaba ong ba um ïeng hangne ban ïakhun na ka bynta jongno jongno, hynrei u ïeng hangne ban ïakhun na ka bynta jong u para. Hangta u para ruh u la sngewshlur, u la ïoh mynsiem ban ïeng ïakhun, ha kaba u la ong ïa u hynmen ba lada kin lait im nangne, baroh arngut ngin ïaleit noh sha California. Bad tang kumta hi, u para u la kiew ban ap ktem na jrong ki lum, kaba u hynmen pat u dang pynthame ïa ki nongshun na them. Hynrei haba ki nongshun ki la ïohsngew ïa ka jingsawa ha ka khatar suloi, ki la leit beit beit ban thombor ïa u. Hynrei hapdeng ka jingïakhun, Henry u la ïoh ban pynïap noh ïa uwei u nongshun, kaba u Adam pat, kaba u dang pyrshang ban phet, u khnam u la ngam na ka khohwah jong u, um lah shuh ban phet. Hangta uwei na ki Indian u la thmu ban pynïap noh ïa u. Hynrei u Henry pat u la wan ban pyllait im ïa u. Pynban ha kaba khatduh, ba ki Red Indian ki la ïohi ïa ka jingïeit, ka jingïatylli jong ki arngut ki khunswet, ki la isynei ïa ki. Kaba kim shym la shlan shuh ban ïakhun bad ki, ki la ïaid noh na ka jong ka lynti. Kumta ha kaba khatduh, ki khunswet ki la dap da ka jingkmen ban tip ba ki la lait im. Ha kajuh ka por ki la ïoh ei ruh ïa ki kulai, kin lah ban pyndonkam ha ka jingïaid lynti kaba jngai ban leit shaduh California. Bad ka jingïathuhkhana ruh ka la kut noh hangne. Khublei shibun.